tungi doi mo kokpa jingi bhabneng ngengu emi atrai ba ngiyo pat kanikalat sin ba kum ka Bible study jong ka balang ngiyo ban ye pule ban beteng ye ka jing pule jongi ka gospel yones hagani ka por atu kerku genrat yengi bangi pule kini ki jing mayan ki ba phla bat ki badan kam pat yengi bangin sungtho ye ka jing dei jongi bat mi bat ye ka jing im bom jukut kumno bo brew la ban yo ye ka try to isnei ban pensyai hingi ikhtin ke jomi bangi puli shushu ikani nong ka balai jong ka gospel yones kerkhu ingi wepi we ki bas ngap kani ka por hoi ki ban ngap ru dong ba kani ka YouTube channel jong ka balang ni pani kini teng Jesus Christ amen teng priang subhai fi baro kat ki bedan hakni ka por bat kum jo ru fi ki ba snap ikani namba ka YouTube channel tengila puli ke gospel yones kelnong ka balai manakani ka tayo ka bladap ngila kham punut por kelnong ka ba hegat khat ka ban riu bat ka ban nyau tengin puli sisu ye ka khat ka ba phra la ngila stang ban ong age pang ka khat ba phra te ha kani ka khot ka phra utrai su ukran ban batai yo Nicodemus se phang jing tre man sim ba khuai namar bau Nicodemus umla ban sim phang but try su hadien bu ong ha ka khot ban nyo wat sngo kandet te bangala ong hame ba ka dei ban khapat ye phi upun kenmau lani uban biang sasisien pan lai sien wong hadu kani kapor kasien ka beningkong wong khot ka balai wong sisya ngong hame lamda khapat yu briu umla bani i ka himau blei kasien ka baar wong khot ka bas san u jisu le tho sisya ngong hame lamda kha yu briu na ka bano man sim umla ban lej po ka himau blei usong de ka balakha na ka do na ka jong ka do kalong do but na ka balakha na ka jong munsim kalong munsim ti hadin ka taus ong wat sngu kendit ti bangala ong hame baka dei ban khapat yefi hagni ka dong kar jingkran ka bala se ka badai kerpang yo Nicodemus namar Nicodemus upan pau ye ka jing bam sung thu te pun pau ke jing sung kendit dala se to try so what sung kendit nrei kalong ke jing sisa ba yo brio hab ban khapat la dau de ban rung se ka himau blei de ba un mat shwa ya ke jing kharsin kamot de ba un yo shwa ya ka jing long ka ba thamai ka ba ki brio ki badan ha ka beneng ki dan mla ban ra ai ke ni ke jing long ka barim jungi ke jing long do jungi banle sebeneng bandrung sebeneng kani ke jinglong ke berim ke jungi ke bangi kren ke jinglong ha ke bala khai ngi ha gani ka jinglong breu mo ke jinglong tenrai te la khai ngi rengkat bat ka pop tengilong ginong pop te la dangi dang sa ha ka pop ngimla ban rung se himau play ngi de ban yo ye ke jinglong ke batmai ke jinglong ke bala laj na ke bor jung ka pop kejinglong ke ba la ye dei bat ublei kumba udei ukpa jungi ubhabneng ketu kejinglong ke barim kejinglong ke bah kedo ka ye syun bat ublei ngilong kum kinong syun jong ublei barang dan kejinglong ke barim dan rei kejinglong ke ba ai mun sim pan kejinglong ke bala ban ye dei bat ublei kum yela ukpa jungi ubhabneng bangila ban khot yu ko kpa tefi la dam pat yo e ni ke jinglong men sim ka ba wan leng bo men sim khoi mla ban ong yu blai ko kpa jungi bhabneng da ka ba sisa hoi ikhlung ila ban ong mari khlung idang sngur ila ban ong ko kpa jungi bhabneng ila ban nget skam rei
mangi haba ngila rangba ngila sotho ngimla ban ong kuk pa jungi bhamneng daga basuk lemda lakhapat ingi te kadegani ke bau tra Jesu wang bangi di banyo shwa ya kata ke jinglong ke bay stream ya ke bau bleu kwa ingi banlong kumat kum ki khun ki jungu te na kata ka daw hakal nong baningkong Yones utho bahabangit yu Jesu lakha yangi na ublay kade kata ka buman ni ke jingkhapat ka nong baningkong ka khot ka khat ar wong rekat ki bala pediang yu hagito ulai bor banlong ki khun ublay kata ki bangit ka kerteng jungu ki balakha omna ka snam lemne na ka man ka do lemne na ka man ubriu ndrei na ublay tikani kadai kata ka ong ka jingkhapat ka jingkha na ublay ka jingyo ya ka jinglong ka bathmai ka bawan na ublay tu ublay penyo kumno hangi ya kani ka jinglong ka bathmai bala ban khot yangi ki khun ublay upenyo ta ka bau pha yo man sim bakhoi bahabang ilanget hutra Jesu man sim bakhoi utre po jungi ban penduk ya ka jinglong ka barim ban ai ngi ka jinglong ka bathmai dalayo ya kani ka jinglong bathmai ki ki bangi kwa man chwa ki badai jong kani ka do jong ka pom ngim kwa shu ngi si no ikipat ki baman chwa ngim jukwa ngi kiar ki badai jong ublay ki babha ki bakhoi ki basisha ya kita ki baman chwa ngim jukwa banwal hajan mentapat ngi kwa ki kata kadai kedang jong ke jinglong ke bathmai ke jinglong ke ba lakhapat lani ke jinglong ki khun ublay tiu try Jesu upenyo hanga hafi ya kata kumno da ka banginget hau da ngilanget hau umen sim jong ublay pat utre ha ka jingim jungi ha ka long renyeng jungi bro sirenyeng ba pen tela khongpong ni kata ka badan po jungi ka baman shwa bangin long ki bathmai ti ngilai pe ye gitu khot ru ba ki bentak tin ublay opsel pol wong uta jing ubreu badan ho Chris ulong jing thau bathmai ki barim ki layat jano hakmi ki baro ki long thamai mo banai namar bada ka jing tre jong man sim bakhoi upenyo angi ka donut ka bathmai ya ka man sim ka bathmai ka donut ka bathmai ka bakwa ban le ka man ublay ka donut ka bathmai ka bakwa ban le iki ki babhai ki parabriyo ndai sho ka basniyo ki parabriyo ka donut ka bathmai ka bakwa ban le iki ban tai om ki ban pendu ka donut ka bathmai ka bakwa ban kongo ublay om sho ban le persya ublay ka donut ka bathmai ka bakwa ban im ya kani ka jing im ban long ka jingkar khui ki wei pat ki parabriyo om sho ban long ka jing khati ya ki wei pat kata kadai ka bami na ka jing long ka bathmai te habo briyo mat ya ka jing khapat usdang ban im gumta umpat janai umpat long berjanai marsen yo ya ka jing khapat umpat janai nrei lanang penjanai si penjanai uman kasngi kat bau nang yat badu blay kat bau nang sya yu man sim bakhoi bun tre po ka donot jung but ka jing penjanai kan poi ka bapura ha kata ka sngi bau try Jesu unwan ban syau yingi ha kata ka sngi n sapenlong yingi nadong sedong ki penjanai ti kadakot ka banyo uniu ni kedemas hai kadakot kaba ngamut sorry kadakot kaba samo ni kedemas ukali wong kumno la ban khai ubriu habola temen ula ban besutpat seka kepo ke kemejung bat ban khai kani ke jing sngo lengo jong ni kedemas ba umla ban pediang ya kata ka boong Jesu tengile kran ni kata but habang kibriu ki bala nang bala start bunsin kimla ban sutho i berit i belong simple
kat badan pan ki breu ki bomdan ke jing nang jing start ikhna rit ila ban sutho ki bamayan jong ke himau ble ta ka da bo try jisu phin pe gospel Matthias nong bakhat wei ka de khot ka basan usong yi to ki contain tong yi puli gospel Matthias nong bakhat wei ka de khot basan kamdai gani ngan puli ngan kadai pat kuih pat kedekhat dengan su kedekhat barsan sorry ngakum ong dakoi pa kedekhat ke gospel Matthias lanang ke bakhat wei kedekhat ke barsan Dihang ni utrai Jesu keren sepang ke jinglong jong kisenran ki jong ki long ki break belong simple bah de utrai Jesu ni udwai khmat jong kpa men katau Jesu le thu badulong ngango yame ko kpa utrai ke beneng bat ke khndo bamela buri yakini ke iru na ki bastat bat ki basian bat mela penpau yaki haki khunlung te utrai Jesu wi kran bat ublai yu kpa ju ba beneng wang aingo ba yakini ki jingmayan ba kanjaman sim me ai ba kini ki ba longkum ki khnlung ki laban sutho kat ba ki bastat bat ki basian pan kimla ban simpang kata kedai ke jing mayan jong ke jing kharsin kaba ki breu da ke jing nang jing start jong ki kimla ban sutho pat namar ba ki shania ke jing nang jing start la jong bat kim shania ke e bu ong blai na kata ka daw ki myo ru ban mat ye kata ke jing kharsin tiuni ko masru ulong kum tadang sedang wong kum no kala ban long biasanya bu try Jesu kli jing kli mo usum ba kata ke jing try Jesu kalong ka bom dan nongrim ka bom dan nia kum no bri ula ban rungpat sipok ka kemiwang dikata ke dei ke jing snow jong Nicodemus balai nomor ba usianya hakitu ki jing nang ki jing tip jong ki babun udah bri ubastat ba betip si bun ni ka ketinu blai udah no hikairu jong ka ketinu blai tenrei ya gani pat umla ban sempang te pi ban sung thu i ka ketin jong blai ha ka jing mayan jong ka dan kam ka donut ka mensim kum ka jong ikhunlung tegi senran ki sung thu bha nomor baki don ke bakum kata ka donut kim keli jing keli ki kum keli Nicodemus da ke jing start la jong ya ga i bakim sung thu ki om bai ngam thu nrekim keli banyasaj badu try Jesu te habangiru ngi pediang bet da kamen sim ka ba ke balong sngur ke balong sincere ya ka ke bau bleu ong ngi kataken ke ban penyo hangi ya ke jingkerku tongi pui pat sing dekot ke ba pra tiu try Jesu ni pi yu sedang ban bataiken yu Nicodemus balai kalong pla kata ke jing trai ke jum sim bukhoi kata ke jing khanong man sim kala er ke be kat sek bakaman bat me yo sngo ye ke jing sawa jungka ndrei mem tip nang no kawan lemni shanu kan len kumta long ubriu baro ubalakha no man sim ti trying Jesu mentau ukuran yo Nicodemus sepang ubriu balayo ye ke jing khapat no man sim wong yu Nicodemus wong me haban memla bandung si hima jong blai ladam lakha ladam lemda lakha ya me no ka manau mensim tementang pad ukuran sepang ubriu balakha no mensim bo
Nikodemus undup sungtho wai nuksa dakal tuang kal kabe kat sekabakaman tingi igum nimo sorong jingi menta ka por ka bujur bah kal ban i ya ka jingbe kal tenrei hatungi i kal nyimi i tilada lada ngiyo sngo ya kal hagajing siang inum yo sngo ya kal namar ngimi i ngimi yo sngo din da kala pen ki ki ding gisi basa senang banyo sngo kade gajing ki jong ki ding gisi kaba penyo sngo hangi bakadon kal kade kajing ki jong ki ding gisi kaba pen sung tho hangi bakadon kal namar ngi i de ki khmat jongi baki ki tegani gajing sawaru ka buan ki skor jongi kade na kata gajing ki jong ki sami jing sawa ti pi kal hamba be ngimi iya ka tu try jisu uai da kata ka jo ka nuksa yu ne kedumas ba haba mensim ube haba mensim utrai ha gajing imjong ki brio pimi iyo mensim pimi you don't know let you know once you know pimi ndrei pi i pan ya gajing kta jong mensim hakajing imjong tu brio kuma pi i bo ding khi na ka begal te kum taru pi i ye gajing trei ka jong sim ba khoi how to brio ta ke kita ki jing trei ba pi i ta kumot to na da simpat da koi rukom ngami i ka down ring i ka result mo tau kumong kekali haba kaya tengam i ke engine ndreng i ba kekali kai ya te hapo kekali don ke engine tengi tip hai kata namar ngi lai i ke engine kali kade ketupan ka ba penki kali ba kanyat tengah sitip ba oh namar ba kali kaya hai kali kaya namar ba kadon ke engine hapo jungka te dan kam mengan tip kumno ke engine ke trikam mo kumno gitu kitar sepok engine ke trikam ngam dan kam mendalit puli dari kala biang mengan suthu ba oh kani ke kali ke ya namar bakadon ke engine ke bapen khi ya ka kani kali kala ban khun se kadiang se kamon namar bodon driver bodon po jengkau banyak ngam dan kam bani itu driver bokumno tam mengatip ba kini kali kalau abang kun nomor don driver, hoi bentah kidan ki kali ki bakun hid lade ki bangi ong remote temdei bagi hid lade, dari don hi driver tambah online, nak internet, now satellite penyak je kali, dang don hi driver, wala dom syong apa kali. Tiga longkom taru ni i ubriu ubalat don kejing tray kejong mensim pojong balakano mensim ba kedon kejing kelahu kidon kejing ki bau long ki bau mentah ki bang ngimla ban sung thu ki long kum no kabangi la ngidon kam ban chutip kalong ba don utau batre pojong bat we uta dum sim khu te pi abangi pe je kejing imjong brio bala tre man sim khu men shwa la ban de brio ba klamakor bakran kitin si life hujan dah bala yo ye ke jing kharsin ukuran tangki kentien ki badon nakor ki kentien ki batai menshwa du brio ubale se em haka hakaya man kat boman le kat boman da kwa sho ye ki brio sho da kwa yania ba ki brio yania da kwa thok kat boman mentah ban mlong shu mentah keren baik ya ke badai mukwa banyania banyamai banya syok berkibriu kwa bandan ke jing suk berkiparabrio tiku dan kam menganatip kumno tu briu kala nreitam mengantip bau don unang pen kelayu buta du mensim bakhoi batre pojong hadien bau langit hu trajisu la priang trajisu mensim bakhoi usdang ban pen kelai ke jing longju te ho ngisu lengo ngisi ong imlang salang
Ariu tu ba menin kat tu buat kat tu yai buat man kesengi menjudan ke por bani iu hasrok bau pengat ari mentapat umju buat su uyat tu dak akor uyat dak ba ya keren dak akor ji para beriu kai kata kadai ke result jong ke jing tre jong mensim khu tu try su ko aban batayun ni kedumas sifang kata bam dan kam bamen da sung thu kumno kani kala ban long maru kli kumta rei pe ke e ke bajia nang ta mela ban sung thu te u batai long ba ka brio ba la tre u mensim khu po jong ulong kumta te katuk khot wong try su memtip nang nu kawan lemni shano kan len kumta long ubriu baro ubalakha no mansim te kidan sibon ke ubriu ba manswa usikiar na kabon jising mentan dalat yo ke jingkha no mansim ukwa dik banon jising ubriu manswa bo sikiar ndai iba ye puli kot ba ayeng ru phatno mentapan ukwa manwan ban ye puli lang lani simet ru wi kot ba kadon tu umju pet ye kot ba mentapan man kesni ukwa ban puli kot ba dikata kadai kadang jong kejing tre jong mensim bekhuit ha kejing im jong briu ha balakha yu nau mensim te ni yusu ang ni ka kutuk khot ka basifo pan uniko demas letho badulong kumno kini ke ru kila banlong te kajing sia uniko demas lo deban kamsum thu tendring in ne udang ya sa hi badu trajisu kata kadai kajing long ju gibreu ki bala shania than ha kajing start ka bayo nagni ka perthai kibam hajing syau ni kedemas umdai uba start hajing start perthai laban ong nomor di ubriu bahikai ke bible te ya ke hoi aku tu ke por ke bible te kampat dan gani ke testament ke batmai kadan tang testament ke brim ki prophet ki psalm bat ki bejiwe te kampat dan testament batmai te uni kedemas di no hikai jong ke testament ke brim tenrai udang keli jing keli wong kumno kini kila banlong kebumut ba kidan ki bu puli na ke testament ke berim uni kedemas uklam sung tho iki lani uklam pen jingmut iki kad ba kidan ki bala tho ke testament ke berim sepang kani ke jingkha ke jong sim to ngi pet biang ni le pet teng ni kata tengni pet kitab Ezekiel kelenong ke ba khatway kitab Ezekiel kedan hadin jong Jeremiah hadin ke jingruai sungsun ai kedkhot bakhat khandai Ezekiel khatway khat khandai ban ngan ai yaki ka wei ka donut ban ngan bu daga mensim bathmai po jong phi ban ngan wengno ya ki donut mau na ka do jong ki ban ngan ai ka donut do yaki kani ka dei ke jing yathu lupa sefang kani ke jingkha arsin nani ke jingkha pat ke bo try jisu wong ke banau mensim ubriu ubayo ye kani ke jingkha pat unyo ke donut ke bathmai ye ke mensim ke bathmai kumbala kula rublai lengbau Ezekiel hoi ni semru ke jo ke kitab ke lenong ke balai penriu dekhot bar fundriu do ar khufra
pinapit sekalnong ka ba life and real jong ka kitab Ezekiel hi kedekot ke ba arfan real hadu arfu fra gini gede gijing kular gijong blay de blay bakaran ni gini kentian mo de brio bo pa ban tho how Ezekiel nong tu lupa ngan airu ka donot thmai happy but kaman sim thmai de ngan bo po jong phi ban ngan klau ye ka donot mau na ka do jong phi ban ngan ai ka donot do happy ban ngan bo yo man sim jonga hapo jong phi ban ngan penyat ye phi haki an jonga te phin rakhe ye gi jing bisar jonga bat phin le ru ye ki phin yo shongru hakari ka bangala ai haki kpa jong phi bat phin long ki breu jonga bat nga de ngan long ublei jong phi kata ka digi jing kular ublei phi wong ngan bu yo man sim jonga hapo ka donot jong phi hapo jong phi kamat iyo bo man sim ba khoi jong blei un shong hapo jong ta ubalangit hau jisu badai namar ke jing wan shong man sim hapo ka donot jongi bangi samat ye kata ke jing khapat ke jing penkelai ke jing im jongi na ka barim se ka bathmai na ka jing long ka bapom se ka jing long ka bakwa ye ka hok ka bale ye ka hok na ka jing long ka balong mrau po ka pom se ka jing long ka bala ban job ye ka pom na ka jing long ka ba ye ka ba sniu mentapat se ka jing long ka ba ye ka ba ma na ka jing long ka ba menshwa ka ba kongo yu sultan menta se ka jing long ka ba ko ban kongo yu blai te kata ka dei ka ba mi na ka jing wan jo men sem ban shong po jongi hadian mangila priang yu jisu te supai biang tu dokhat bar nyo mo ka ong gumno ban ngan bo yo men sem jonga hapo jong phi ban ngan penya ye phi ki an jonga te phin rakhi ki jing bisar jonga bat phin le ru yeki komot yung habu ong phin rakhi komot phin sngo tanat yaki an lani yeki jing tho ka khtin ublai ban om tang kata ndai tang mafi sngo tanat ban puli yeki lani ban sngap yeki ndri wong phin le ru yeki komong try jisu tau bale basngo bat bale ka khtin ka jonga utau long brio basta tipi hambala danu men sem bukhoi po jongi upenlong yengi uyai yalamingi bangin kwa ban puli khtin jong blai ngin kwa ban sngap ka iba khtin blai ka ong ban om tang kata bangin le ru ka dikata kanumla ban long lemdang yo kamen sem ka bathmai ye ka donut ka bathmai tikumno ngiyo e kata ningkong e da ka bangi kala ka bamun da ka bangi nget ho try jisu ban ha bangi langit ho try jisu o men sem jo wan ban shong po jongi kambala kula ro blengan bo yu men sem jo nga po jo phi ban nang ta o men sem usupan kelai ngi sigi jinglong ka bathmai bangin long kita ki jing thau ki bathmai buong apostle Paul ubriu baro bahau Chris ulong jalong ujing thau bathmai tengila pule gitu ha ka sithi ki nong korin ka baar kalan nong ka ba san ka khot bakhan nyo tong in supet biang tu khot sithi ki baar si ki nong korin kalan nong ka ba san ka khot ka bakhan nyo kumta la da eu udan ho Chris ulong jing thau bathmai ke ru ki barim ki la dono hakmi ke baro ki la jalong ki bathmai tagamut do ki jinglong barim yo biang hayo pat da ki jinglong ka bathmai dikani ki jing batai jong try jisu ni batai yon Nikodemus daga daga nuksa wa ai dai daga leer kaleer kalong ka jing ring men sim mo te ka khtin Hebrew kaleer bat kamen sim daga jo ka khtin lapanan kam
te uman sim khoi ru long kum kal air te try su ai la seu kham jit kerpang daga nuksa jong kal air ni mar kaya dei tam jantam kata ya ka jing tre ka jong sim khoi te kumta ka jing pen sisa bu breu la yo ya ka jing pen im ka dei habai i ba ka jing im jung kala thamai te nimdan kam mana keli than kumno kani ka ja kumno ka long kumbale hagi jing puli mo ka science ke da fi pe ka kitab ha ka kitab Ecclesiastes kal nang bakhat wei ka khat basan Ecclesiastes kadan hadin ka kitab Proverb tongin page nan ni katua mariadap ka kitab Proverb kadan ka kitab Ecclesiastes kalanong ka bakhat wei ka khat ka basan dei kani man na bang bakla ha tu bang page Matthias ta hang tu ko ong kumno kumba mem tip ya galenti gal air lemni kumno kisieng ki man ha ka kpo jong kata ka balapun khon kumta ken mem tip ya ka kamu blai ubale ya ki baro tu breu ka ayu bun suthu lut kumno bo man sim utre kam ublai utre kam nang bo man sim ba khoi kumno utre kam man pen kalai ubreu te hang niu Ecclesiastes adap thoi kata ngim tip kumno bakal air ka be tale si utrai jisu ujiet ru dagani ukun mau ye gani ka khot ban kan long nuksa pat na ka banta ka jing trei jong sim khu in mar ka kom ong tra jisu ge sim ha hagani ka khot how Ecclesiastes ka kumba mem tip ye galanti ka air te hangni ru tra jisu ong mem tip nang no ka wan sino ka len mo nang ta uni Nicodemus wong hagat khot besifo hekhandai kumno kini ki ru kila ban long ke jawab jong try jisu hagat khot besifo melong unohi kai jong ki Israel but mem tip igini ki ru de kata ka bau try jisu ukwa bau Nicodemus perhan Kitu ki bala tho kebangi puli mentan kitab Ezekiel. Kidon kiwi kitab tu. Usim David haga sam ka basan phuai ru ong sefang ka jing treu man sim. Pina tong nyepit nun ka sam ka basan phuai ka khot basifo. Tu penlong ka donut ka batmai po jonga au blai but tu pen tmai ka men sim ka bebet po jonga wat bret no yanga na khmat jumi but wat sim no yo men sim ba khuit nanga kata ka dei ka jing kerpat jong sim David tu ni ka demas no hikai jong ka tin jong blai tip bahai ka ni ka samru utip bahai ka ni ka sam basan puai jong sim David ndrei kalong ka jinglong brio bo ni ka demas pan sim so tho ye ka batho ni ru u David ong wat sim no yo man sim ba khoi jumina po jonga nang tau David ong pen thamai ye ka man sim ka ba bet po jonga nomor ba ula ya ula le ye ka pom hakmat ublei bat kum tau kwa bu ublei un pen thamai pat un penyo pat ye ka ta ka jinglong ka ba kenyam sim kata ka dei ka jingmut o man sim jong bleun nyalami tiu na kata ka daw tron Jesu ong kumno me deu no hikai jong ki Israel kumno mem sung thu ikini ki me deu no hikai metep ikini ki jing tho ka testament ka berim te kai ka daw la se bulong ni ka dumas kumtan mar kum ki we gini ki rustat ki no hikai la shania than tang ha kata
kanyam kajing tip i kanyam kat ba ki ki ba kham koridor ki ba dei jong ka man sempan mla shu ban kem te ka dan kajing ma hang ta ubriu la ban start kan no ru kam men toy la da umyo ya ka ba kham koridor mat kata ka dei kajing imbom jukun lan ai lut kajing start kajing sempang ka spa ka fo ka buram baro lan ai la da myo ya kajing karsin ti hangta shishu pan utra jisu wang shishu yu dekhat bakhat wei shisha ngong hami baya kata ka bang ye tip nge kran bat ya ka bang ye yo i nge phla nrei phim pnyang setia ya kajing phla jungi ladang ala etho afi ki ek eru ki bahaka khando but phim nge kumno phin nge ladang nge etho afi ya ki ek eru ki bah beneng teu try jisu wang ni yu ni kermas bangang etho ek ba me metep marladan testament ke berim ulatip hak kitab jual ru kadan kejing tho chfang kejing pentmai men sim khoi te wang lanang akran ni kita ki ba me metep remem ngai te lanang akran ni ki beran sebeneng te kumnu mentep kumnu men ngai to meno balai i ke beran sebeneng tang uta ubawan na beneng wong tradisu te dadangi kan mau biang ya kan nong baningkong tong chipet biang nong baningkong ka khot ka khat phra kan ni ke ju gospel Yohanes nong baningkong ka khat khat phra kajing batai jong Yohanes sepang utrai Jisu omdan manu balayo iyo blai menuru utau khun bala khamarwe ubalong hakasedam ukpa uhi ulapan pau yu tengi kumno ngiyo tip sepang blai dei daga jing pen pau ka jong khun jong hangi balai ula ban pen pau nomor mo ula dan badu blai ula yu iyo blai kal bam dan ubrio hasla khando ubala yu iyo blai tiu trai sun ta kadau sakran yu ni kedemas kitu kentien kan baladanga ngai thu yemi ki be dei bat kani ka ba metip ha ka khando memla ban ngen tilang batai le sphang ka i badan ha beneng te men nge sino memla ban nge te ka tu ngi pek biang tu ka khot ka ba tu bu mentan tu ka khot ka ba khat wei he ka ba khat an ladanga la ya thu afi ki ek eru ki ba ka khando bat phim nge kumno phin nge lada ngan nge ya thu afi ki ek eru ki ba beneng te kani kalong kum ka jing sneng kerpang i kum ba sneng kerpang yo Nicodemus nomor ba umla ban nget ya kata ka buong Kristo den re ka de jing sneng ya nga ya phiru ka jing sneng ya ngi baladangi imla ban nget ya ka Bible ya ka ktinu blai ka ba tho i ki bangila ban suthu ladangi pule ya ka te kumno ke ngila ban nget sipang ki ban swan na kata ka daw bun ba ki breu ki kentat ya ka ktinu blai ya ka Bible nomor ba kim tre ban nget tang ya ki bang niru ki ba phla ki ba ki ini ki da kwa banda pen sisa da kanu ka nia ka jutang ka jokki let's say da ka science ni kanu tin da ka science kam ban proof kin ong undan te kadai kata ka jing jong ki breu ki ba shania ka jing start la jong ublai la keren lupa sifang kata ka jing long kitab ki proverb bon sen la pendram ka kitab ki proverb yo breu ba shania hala ka jong ka jing sampang kamut umwat ya ka jing sampang ka ba khamalor ka ban ai do ta ba kham sampang baniu ban namar bolong kumta umla ban pediang ki ba koridor uperkhat ba ki ban sadu no ki kham koridor yu umla ban nget kita ki umla ban i umla ban sutho te hangne de ke jingmut jong ke jinget
Tang ki badan ke jinget wan lada kim sung thorun rikinget tang maki ki bayo diang ya kani takada buan ki brio ki start sekat ba start ru kimyo ya ke jing penim nomor ba kim la ban nget tingam ong hoi ba ki brio ki ba start baro kim pediang don ki brio ki ba start ha haga jing nyu jong perthai ki la di ki brio ki ba start ha rei ki bangit sngur ru ha pra Jesu kumunong penim jong ki ba kongo i ka ktinu blai ki ba penan borom meu blai lemba ka jing start jong ki kumu apostle Paul de we ni kita hakitu ki por men chwa te kani ka pateng jong ki bon ba ki scientist ki bangit hau Jesu ki balamat ye kani ka jing kharsin but ki ba pla yo Jesu lemba ka jing im ka jing trei ka jing kata jong ki bon ba ki artist bong artist kamut kila bandai ki ba film lani kila bandai ki hakano ka benta jong ka jing im ki ba pau ka nam si bon rei dala kli bhai ki yathu sai bangate ngit ho Jesu te rei ki duna pat habaya nujor bat ki ba khambun ki we kumaki te ki scientist ki ba la suthu ba kumno ba tri kam ke kani ka perthai kumno ki tri kam ki rei ki mit pat bu don ubala snai kata ka ba ki pulih du ki da minat ban pulih lut sifang kamariang sifang ke baja ka jing penlong rei kim tre pat ban pediang bu don ubala thau kita bro kim tre ban pediang bu briu la thau du blai ya ka perthai la thau du blai ki sipun song nong rim ya ka jing suthu ju ki halor ka no ka jing ja ka ba kim la ban pen sisa ya ka jing mi jung perthai ki ong dan gwe ka jing bethai ndai kulong kuma deki billion snam menshwa billion si billion kalong si spa klur deki billion snam menshwa dan gwe ka jing bethai nakata jing bethai mi ka perthai mi ka singi banai bat kani ka universe tekim tre ban pediang bu don bu penlong ki kat ba ka bible pat naduk ka basdang kong ha ka mening kong blai la thau ya ka bening bat ka khando te kata ka dei ka jing jong ki brio ki bam ngai te fi banyo ya ka jing khar sin dan kam ka jing ngai sngur ka ka bo blai ong nang to ka khat ka ba khat lai pat pra Jesu ong te omlan ubalai kiu sebeneng rei tang tau bolawan hiar na beneng ukhun ubriu kan ubadan ha beneng te utrai Jesu hangni kan sepen kan mau mdan bala beneng kiu sebeneng tang ta bolawan hiar na beneng mangam fingim la ban sudai kiu deladi sebeneng ne utrai Jesu pat upin sisa ya kan tin ju nomor ba la penyap yu da ka basa narfna la tep yu ha ka singi balai bulami pat ulalit sebeneng te kini ki kenten ki bolo ong syabun sa asan narfna syabun mi pat kila ja te usong sisupan kumbau Moses ru ula kentiu yu tau besen ha kari khlau kumtaru ka dei bon kentiu yu khunu briu bau eu banget hu unam jat shu reunyo ke jing im bom jukut te try su kran ni gini kentien kidi kentien jung hau ni kudumas wong upun kan mau yu ni kudumas ka por bagi khon Israel kidang don hari khlau bon ki yo kita gi jing pang ki besir khaiba te hoi ki bon ki ini dangi ngim don por ban rekidan gijing pang gibre giyo te yap ru sibon ba te ublai ban pen khia iki upha yu Moses ban chna ya ubsen da karnong da ka kopar nang ta ban bo yu ta ubsen bo hlor uding ban sdin hlor uding nang ta sepenyeng yu tu ding nang ta Moses ba batha ublai
wong ba ye kita ki bapang bakin pet siu tau besen tikat ki bapet siu tau besen kiyo jing penkhia teu trai jisu usapanan kam da kata gunursa banong bakumba umusas ru ula kentiu yo tau besen hari klau kum taru kadai bon kentiu yo khunu brio kentiu kum kentiu umusas yo besen hari klau lalu ding kum taru wong ba yela di dai ban ba unsya kentiu lalu ding kemudian pernah bakat ki bapet seu kenyo ya gajing penkhia ya gajing pelajim kita bomot yu bapet su kemat ki bapngit hau tidak ke bapet ya gading pernah kemat ketu kepop baro kebang gedon hangi ni iu trajesu bula ba na mu haladi ya kata kumba ketu baro kebi jong ki besen nomor kata gajing pang ki breu jing syanga kelat ban mentan kedai ke bami na gajing syapu besen mo de ketu kebi baro jong ki besen kiba syapu dapat juta besen buat tahu Moses daurunong kayap do no kumju ru habangi pecau jisu basdin halor ke ding pna kebi jong kepop ke badan hangi kayap no kepop kai ke seni jong kepop ong kalong ke jingyap la penyap no ye kahi hanta kanang ba mengapi minyo ye ke jingim dikata kedai ke bau trai jisu wong usong de khot bakhat san bo ei ru banget hau un jat chu nreu nyo ke jing im bom jukut pi ketu ke khot ke bakhan reu lai khan reu ngi kan mau lendat mo bleu i kata kata ke pathai bola pha u khun bala khamroi bo ei ru banget hau un jat chu nreu nyo ke jing im bom jukut ten rei haswa jong kata tra jisu laong shwa sisien ni kata bo ei banget hau unam jat shu nyo ke jing bom jukut te haga dekat bakhan riu seong biang ye kaju te fi teng ni kan mau tang ni dekat bakhan riu ke jing yo jungi kalong kampura kamdap dan na puli lang ke dekat ke bakhat san khan riu ngi ibu trajisu ong arsien ye kani tongin put pe biang mo dekat bakhat san wong bo ei ru banget hu unom jat shu nreu nyo ke jing im bom jukut na bo bleu la it kata ke perthai kat bo la it no elo khun bala khamarwei bo ei ru banget hu unom jat shu nreu nyo ke jing im bom jukut arsien trajisu tingi im jukun ma ti dekat bakhat san ba ko ngi ke ju tang ba dekat bakhan riu ke kentup patru bami nei kata ke jing ya ke jing don jong trajisu banget hu min ai namar bo blai ye yangi ye je ke perthai ke mon ye yangi usapha yu ba unwan ke perthai ba kita ke banget hu kinyo ke jing bom jukut te kapor kamsa tengin senang peteng no akan ketayo ke banwan nado ke dekhon ke bakhan riu pat dokter tu blen kat khu ke jang puli jangi ketin khu jum pidon jikli ha ha cái phiong ha kamjang Pimun ang kedekot kebalai bat kebasan kan, no? Kebalai ke ong lemda kapat yu beriu la ban i ke himau blai, kebasan bat ong lemda kapat yu beriu naka ban ong mensim la ban rung si ke himau blai.
dan ketua ni kan pun di wasim ni kan tu kan umur ba dan dapat umur lenda tengam susah umur di wasim Dia kata tu kadai ke tu si ong ni ke tu kelam ong si fang kejing pengam si fang kejing sendrit kadai ke nilai keren ya kani haka Bible study ke ba khat san da fi supet biang ke YouTube channel mo sesengap biang tu ke ba khat san ila kham keren bani ai kani kani saya isu pada dian mo marka nan hab pensengan amta da tu bulen kerku bulen ketien jo tong ini doi kukpa jengi ubhabneng nyaingu ime nagamanta kaketien ke bukhut ke jongmi ke bame mala ai ngi atrai bangin nyo ban puli ban nyaingu imeru namanta ki jing sisa ki bakodor bangin la ban nyo i ke jing im bom jukut i ke ni ke jing khar sin da ke jing treu mun sim bukhut ujong metrai bai ka tangi la ban nyo habangi pedang nginget hami try jisu kumunong penim bat try jungi daga jingkla ka bomot naki iki barim baro try to nang nirap ingi ban sotho ikini ki jingekran ki bo try jisu la kren ho ni ko demos ban longru nakamenta jungi khanang ba ka jinget jungi kanyo long ko basisya bat ko baskam habangi langit hau kumunong penim bat try jungi baterap ingi ki bampat nget ru bangin la ban sim ban pensong ni ai ki hadu bangin de yo igani ke jingit ban yo iga jingim bom jukut kepada try jisu tersengu ku pai ki jingker pa jingi na mengapa ni gini keteng Jesus Christ amen tutung ni yang lang penuai aga boy no ru tu ai bagajing ai ke jong try jingi Jesus Christ ke jingit ba jong bleu ku pa lam bagajing slok man sim bukhoi kina shongkar hai lam bat ni lam kirunget ru ki ban hangni bat akleng slak pathai menta bat adu alakataru amen